Hadian sansngi bau ba Kynsailin karpanbu ulaja na yeng shong halu mau ba haka santrik leber ki bahayeng rengkat ki borsnong bat ki pulit ki lalap ya kamet jong na kawa Umshyrpi haka por shibaje no sngi. Ki pulit ki lawan wud bansai ya kamet jong ba Kynsailin na kani kawa. Uni orang ba ulaja na la yeng na du kashi tarik leber bat ki bahayeng ki la pentip sya ki pulit haj halu para halor kani ka jingja. Nhiều chuyện đi cái, chẳng, giờ nó nhiều chuyện là thế này.